Sngap parlok hang ne ai gol ka Barcelona ia o Neymar hakathong ka ba udei ban poi shaka haswa ba ki he jong ka Spain kin yakren ban soy ia orang yelekai jong ka Brazil nak klub Santos te ngap dang sopai phi ki parlok shaka na ka channel balada phi de bedang thamai sngo pha ban subscribe khnang ba phin yo yak video ki ba man ka sngi la ong ba o Neymar udei ban thep ka san gol na ka banta ka Santos lada ka Barcelona ka kwa ban perkhat ban wan phai biang sha kam nau ong ka khubar ba thamai o Neymar ulawan phai biang sha ka Santos bat ki khubar ki thu ba ka Barca kadang perkhat ban soi biang ya u labu thong ya uklur jong ka Brazil bat kat kum ka Persport ba ka Barca kadang buddin pha ia ka jinglong jingman jong u Neymar shwa ban wan phai biang sha kam nau nak benta o ne orang yeleka balai plus nem karta ula le sha Santos nak Al Hilal hau bnai Januari hanre laong ba kala don ka jingthmu ban penslur biang yeu sha Barcelona bat kat kum ka khubar ka Barcelona kala kran shai ha u Neymar ba udei ban thep ka san gol nak benta ka Santos hakane ka samoy lada ki kwa ban perkhat pan wanra biang yeu sha Spain bat ka jingyate jong u bat ka Santos kane tang hadu bnai yayong bat ka Catalan ka kwa ba une orang yalekai ban life plus nem karta un pen shisha ba ula ban wan phai biang ia ka jinglong ka ba bhatam jong u shwa ba un man saw bat shwa ba kin pen sngo bha ia ka jingmot ban pen rong ye u ha ka kan hon jong han siflek bat hatu pitip une orang yelekai ba life plus nem karta ula job ia ka Champion League bat ka Barcelona house nem arjar khatsan hanrei ulami no house nem arjar khan nyo ban lek pan yaso bat ka Paris German bat syam lala ban job biang ia ka Champion League hanrei ula ban yo sakawe kalat lada ula ban lek phai biang sha Europe bat lay thu ba o Neymar ukwa e ban wan phai biang shakate ka club jong ka Catalan hakaba ulamat ia kisngi kibak mentam ha ka jingim jong u bat parlok lada ka ne kala shisha ban urlong kamot ba Lamin Yamal ulayo ia kala ban yele kai lang bat u idol jong u bat ki jing yele kai round 16 jong ka Champion League menta kamit kilong ka Aston Villa Persya ia ka Club Brugge hakapor khat we sipawa PM ka PSV Persya ia ka Arsenal hakapor si BJ Steng AM kat ba ka Real Madrid kan sai kun Persya ia ka Atletico Madrid hakaju kapor bat ka Borussia Dortmund Persya ia ka Lille hakaju hi kapor bat parlok kiling ngalabu ha ki description lada pikwa ban pe kublei shibun